Ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ka la hap ban pynsangeh noh ïa ka ïing dorbar hadien ba u nongïalam liang pyrshah u Bah Titos Tarwelkhaiñ u la pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka rai jong ka Executive Committee ba la ïalam da ka VPP ban pynrung ïa ki jingdawa bynrap ha ka mang tyngka ba pura na ka bynta u snem mang tyngka jong u snem 2025-2026. Hashwa ba u Executive Member in Charge Finance u Bah Seiborlang Warbah un wanrah ïa ka mang tyngka ba pura kaba la antad ba kan long 227.53 klur tyngka kaba la sdang mynta ka sngi Ba Ar, u Bah Khaiñ u la pynpaw ïa ka jingpyrshah jong u da kaba kdew ban kynthup lang ïa ki jingdawa ba bynrap ba ka mang tyngka kam long kaba lah ban pdiang. Hadien ki jingïatai nia, u Chairman ka KHADC u la rai ban pynsangeh noh ïa ka dorbar haduh ka por 1 baje janmiet ban ailad ïa ka EC ban wan biang ryngkat bad ki jingpynshai kiba donkam shuwa ban ïaid shakhmat ban wanrah ïa ka mang tyngka ba pura na ka bynta u snem 2025-2026.